Un e no epi lada pin pai show. Kini kilum ki tem ki kiwa ki sentiu ki skut ki dieng ki sing ki saudong saukun ki bai itenan ki dai ki jing ai snow bha jong ublei ki bangim la ban muddur ya ka jing ipu iping jong kamaryang saudong saukun habang ngiai cheni setai henrei ha kini ki sngi itayo ki benai ki balalek na Barok habang ya cheni setai ngiyo sngo ya ki jing knyum ba barok ki juyo ong baka maryang kala namar kaladai ke por ban slap henrei uslapat ham kini barok kidai ki jing bu renti jong ublei trai kenrat nong bu nong tau u bela penlong penman ya kani ke sla pertai bat uda buru ya kita ki saw ayom henrei kini ki saw ayom ki ya telun man la ke snem na ka wei ka ayom sha ka wei pat ka ayom henrei mangi kum ki briu ki bangi kham tip bha kadai tang ya ka telang bat ka liur namar andawan ke por slam nilatip bakal adai ke liur henrei anda kelawan pat ke por kriat kata keladai ke telang ka perem bat ka senrai hangi ki briu bun sin ngiklet ya ka namar kam dapen ithan ya kata ka ayom jongka bat haka jing im jongi ki briu bun sin ngim jula penhun ya ka ka bau blei ula ai hangi lada ka shitru ngi ong baka shit than bat lada ka slap ru ngin ong baka slap than henrei haka jing rang terkhong jong kini ki benai ki balalek na kala penlong yangi baro bangin kerpat na ublei kenang baun pha ya uslam bangin bit ngin biang kat kum kejing don kam jongi bat hakini kita yeu ula ai ya uslap ubebiang kumba ula bu renti ya ki ayom bakin telun bat kalapoi keliur bat uslap ula hap bat kalapen kelalong ya kadam saj bahkan kiu kejing don jong ko bat barok kinong song sinong jong kani kejela mikhalaya kaladon hapdeng jong kejing kermen namar bro sikat tai kiladu jing kermen yo le si an sadu no ya ka boarding electric nrei leng ba kejing kerku jong blei ila yo biang ya ko pakan pendapen biang ya kejing don kam ha kani kepung yam ban yo ya ka boarding electric bat kani kejing telun jong ka ayom bangin yo ya ka ayom slam kadai ka balabu renti dau nong bu dong thau bat unom no ep ada pin pai shu